Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Sapiyit Kami, Bakikubo, Baman Kasmi. Actings em himanong spung uba kenteus imle ula wer ki pajba ki bakhat pra do saus nam bakin lecha aitika khnang man yada no covid khat khandai ula kenturu ki pajba ban omsha elam bakla da komoi pat ya jonga pentau ya da jinsu kemet sebentar banga layo ban pendap ya ne ka vaccination ke bamenta harga asing bamenta habai de bata ban yada ya ne ka khlam ka balasar ha ka perthei bat ka ne ka ri ki jongi ki boy te kum sebentar masio ban kenturu ya ki khun ki hajar jongka iman ngospo bat ya baro kinong somsnon dong ka jela bat kari hi berkuai ba kide ban mi sekmat bat ba kimdei ban don kata kajing ngai be nani sa alam bakla lane ban suthu bakla ban perkhat ba kane da jing ai ne ka tika ban yada ne khlam bakan don kajing kita yaki kimdei ban don kum kata kajing perkhat de ban seluruh mi sekmat nomor baro sekata nila ya perkhat bat bonru kiri duai ba lakumnu kumnu ban yo ki tawai ban yada bani ban penkot bani ban yarap ya kane ka jing ya ne ka khlam ka balasa kane perthei sebentar sebelum bakal ada ka jubab ba play ba ai ki duai tingin dai ban singa ta ten ban mi sekmat ban ai kane ka tika kaban yada ya kane khlam kum sebentar ni hagane ki por momentale kene khlam kala q step ha hagane ke jela ke chuni tukum ta kum bakalong chere khamtam sa ka dong thain ke chuni kampat da don kapat da ka da sa hadu kata sene ka jaka pe ke dong thain ke chuni te kat ba kampat don la kum nu de ban long bala kloi bat ke de ban pen step ha ban tika ban haju ko poru mi de ban yele ban sumar dalade yele ban pikir dalade dakaba ngin bot pek boranti ya ye ki jing tha ba ka health department ka lam tha bat ngide ban netre rangkat ru bat ka sorkar bat ka health department bat ka e ka ba ki doktor bat ki health workers ki tha bat ki hikai ni telah nung sebat kentu pada kimdei ban shimsting ni kada kade kamdei ka kamka kade ka saw kasiat na benta kalawai bat na benta kacet benri hiber kuwai telah kumnu idei ban shimkia bat kire ban budbet berhenti bat haju ka poru masio ban kentu ya ki nong som slom jong kadong kathan ke joni ba ki dei ban ele ban dan ki mas ke joki haba ki don hayin hasem ne hakinu kinu ki jekak ki don kini ban yele ban dan himas namba kane ka jing sapran ni khlam kan kot bat kan du mo sisna dan ada yang jong ahi ngas hal stil biang masih ban tentu ya baro kinong som snong jong kadong ka than jong spung bat ha ka himan spung hi bro ko wai makin pentikna dia ka jing ai ya kane ka tika namba kan long ka jing ada bat ha ju ko por ko mas ban kentu biang sa sen bat kini ban bot dai berhenti jing tha dot tha naka health department banak sokar hi ko wai